Kani kadai ka Darsha Meghalaya, but ni priang snobhai pi baro, shagani ka tup kubor mantaga janmin. Para shwa bangin pai shaki kubor ki babanya, ngine pet shwai ki mat bakongsan. Advocacy Narendra Modi ya uji sukres hakas ngi rakhe ya ka Good Friday. La rakhe ya ka Good Friday ha Saint Teresa Shrine Cathedral ha Jowan. Kintat kaseng VPP ban yasnokti ha ka jingelang jong barok kiseng san perthai halor ka project Thau Lintirel. Dang yai ap ki nong hikai ya ka result jong ka DLED wat hadin prasnam. But yo ka amutong government LP school ya ka yeng school bathamai. Kikubor kibabnya. Ha kene kesngi bakerpang jong ka Good Friday. Menteri rang ba do keri Narendra Modi ula kin mau burom ya ka jing it bat ka jing IT jong jisu ya la ka jing im. Ha ka jing tho ka bola pha ling ba ki social media Modi ula ong ba ka ne kesngi ka pen kin mau yangi bangi dei bandon ka mensim ban ya it ban isen a bat ban yarap iwe ya iwe pat. Ka Good Friday kadai ka sngi bangkin mau buram ya ka sngi ba uji sukres ula syak sa narpna bat IT yala ka jingim na ka benta ki nongpop. Haringkat bat satlak ka perthai ka Jowai Diocese kalai rakhe ya ka ni ka sngi hayeng mani Saint Teresa's Shrine Cathedral Jowai Parish. Ha ka ni ka sngi ki pat reungai jong ka balang Catholic kilai lumlang ban penlong ya ka jingduai balayalam da upada rangba Reverend Father Hilarious Lamare. Ya ka jingle anyam lasdang da ka jingyat lenti ding pna bat buat pat sa ki jingle anyam bat ka jing sam ya ka sacrament. Kaseng Voice of the People Party kala kentat ban yashim menta ha ka jingelang jong baro ki seng san perthai ban yamir jengmut halor ka jingtmu ban penyaso ya ka lentirel sya ka jela Meghalaya da ka baong ba ka ne ka jingelang kam don jengmut syu hadin ba ka sorkar jela kala dep rai ban penpai no ya ka pisa tmu thau lentirel sya ka sorkar pedeng. Unong aktin ka VPP uba bat scam merbo. Ulaong ba ka jing penlong ya kum kani ka jingelang kam don jing mutsyu sisien baladap shim ya ka rai ban penpai no ya ka pisa. Haba banjur ba ka seng kam persya ya ka jing temu penyaso ya ka lentirel Henry ulaong ba don kam ban shim kia shwa ya ka jing dawa ban pentri kam shwa ya ka inner line permit kenang ba kan yada ya ki pat nong shong shnong jong ka jela hi baro ka wei. Yeah, we have communicated to the government that our party will not be part of that all-party committee to examine the feasibility or not of the railways in Meghalaya. You see, the situation, the point is, when the government has already taken a decision and surrender the whole amount of money to the government of India. So it's like the government has taken a final call. And in view of that, when the government has already taken a decision and to form a committee, it is rather, to me and to our party, it is a pointless exercise. One. And the second thing is, the government knows very well the ground reality. The various groups and various the various sections here, they have been demanding the implementation of the ILP. They are not against a extension of railway per se, but they are saying that we want
ILP first before you introduce the railway. The government knows the ground reality, the political reality in the state. Wat prasnem hadir bala pendep ya ka training ba arsnem jong ka jingpulia ya ka DLED ha sipsing lingba ka NIOS Guwahati art pandai ngot ki nonghikai na West KHASI Hills District ki dangyai apsa ya ka result. Arngot na pedang kini kinohikai lalet ban ya kendo ya UVJ Kumar Mantri ubolong u Commissioner bat Secretary jong ka tanat puli puthi ban penpau ya ka jing'e ka jongki. Habakren syikilat pathai kubor uba syambor alangren ubalong uway na kinong hikai ulay atho bakila dep yo ya result jong usnem meningkong Henry kaladon ka jingkedo bakla bagi pep hausnem uba ar. Watla kila pendep lut ya ka training baro. Uni unong hikai ulo ong ba klem ka surnot DLED ka kam hikai jongki kamlong ka basengan bat scam. Ni day lupa ki in service mah nila day lupa ki nang kai te ye ki in service ti share ko ba ka sarkar ka phat train ka ni mah te kat ba ka kam ko jungi ka tang yaj mo ba ni nang teng ya ka ka jingpuli ka jungi lengba ka ni ka DLF course ka jungi te nila pendap mah ni day ki in service te kat ba ka kam jungi ka tang yaj mo ba ka jingpuli ro ka jungi ka tang yaj te nila pendap ka ni ta Lada kalong hakan ni gurukom kumud ba ka jingma ka day yangi kinoi kai ke. Aba ka government ka pha yangi kamtam ke NOS ma. Haji sisa ka day ban ai ka ji sikri ka ba sisa ka ba tikana bhai yaki. Om dei tangi kinoi kai day yaki khana school we puli lengba ka ni ka institution jong government ka ba ka government ka la chania yang NOS. Tina maruta ka jingkwa ka jongi ka long ba ka NOS ka day ban pendap hok la jong kamram. Ka Amutong Government Lower Primary School kabadan ha Amlarem Block West Gentle Hills District kalarakhe ya ka jingple ya ka ying school batamai kabadan nyotali ki kamera class hinin kasngi ha ka ni kasngi la yadon lang UMLA ka than uba lakmen rimboy u MDC u Medaling Square bat kiway Ya umau nong rem jong ka ni ka ying school labu ha usnam arhajar arpuar ka balong ka jingrakhe ya ka lingko dap nyopusan snem jong ka school. Kani ka project ka bakot saw point nyopu pralak tingka ka thmu ban kinti ya ki jaka pule na ka banta ke nyopu nyongut ikana pule. Haringkat ka jingple ya ka ni ka ying school batamai uba remboy ula ple ru ya ka ying dorbar hall batamai ha ka shnong Amutong kabala baitingka da ka border area development program. I Deborah Sumer ibalong ru inohikai ila banjur halor ka jingdon kam ya ki tiar furniture bat ya ka madan yelekai. Dokna school long ki betray lang. Namar ba kani ka por ka bakongsan. Nakabanta Kijing kelabaro, ilai ke sarkar nak kau pors kau pot, nanti arja khatra, kalau persang mat pendiang, ya kijing school, kalau persang ban pendiang ik syllabus, kalau persang ban pendiang ban ai training yang ya kino hikai, kalau persang ban thung ya kino hikai, ha kijaka tiba thali, kane kanang yai peten, namar bang po kaji alam, jang chief minister ban jongi, o kontrak sangma ngilayai. Ba kajingkela hakaliang education hapo kanaga state kejongi. Ka St. Alfred Secondary School Kelapau ha ke Lempung District Level Inter-School Athletic Meet arhajar arpusan da ka bayo ban khur haduk khandai teliki khusnam ka bagen thru ya ka khusnam best team but best athlete haki kerdan bapher ya ka ne ka Lempung lapan ya da ka district sports officer ka ribhoi Kane ka Lempung ka banne lai silenter layo I ya ka jingi menta na ki lai pun reu teli ki school bat khandai spa iwe ki nong yele kai ki balaya khun ha ki khatsan teli ki jingi le kai ki nong yele kai ki batbet ha kane ka Lempung kin yo mi khmat na ribhoi ha ka state level athletic meet ka ban salong ha shillong Ya kani ka program penhak perda lai menta da u deputy commissioner u Abhilash Baranwal bat kiwei ki riu pau khmat ki bla a ya ka jingero ya ka sab bat ka mensiem ya le kai ki samla. It's something that you should not leave when you have left the school, because it will enable you to become a better person, better citizen,
So that's the only request that I would like to make. Consider me as your elder brother. From what I have learned is that through sports, you will build your character. Through sports, you will not only take care of your fitness, but simultaneously through sports, if you are good, if you are hardworking, the kind of opportunities that will open up for you is absolutely amazing. Ki nong mikmat jong ki school na keleng ke jela Meghalaya kilai lumlang menta kasngi hari KHASI free morning school new nongston na kabenta ke jingelang badonkam kapala penlong da ke Meghalaya Schools Welfare Development Association sengkeme. Ki headmaster ki dekot jong ka SMC berkitrai jong ki school secondary, higher secondary, SSA ber ki school ad hoc kilai keren halor ki mat bakongsan bala penpau ha ka memorandum kabala IT dangshan sya menteri ketenat ke Pulih Putih. Kimat bakongsan ki kentup ya ke jinon kam ban itu ya barok ki school bat ban penteri kam biang ya ke recognition committee ha ka ba kilai kenduk khadu ha ubenai kela lengkuat arhajar pusan ha ka ba ke seng kela rai ban ra ya kan ya kemat syau menteri rang ba ke jelak ukon rat ki sangma. Namar ba ka ay kabangi ngilap kalong ibabon ki SSA school hi kini kibam sibio ya recognition. Recognition. Wat lada kani recognition kalong kebadan kamha ladang ya pai kat kum ka RTE. Wat ya kini kentup ya kini ki school iba de ki edit school ka school recognition hi kadai kebadan kam. Te hakane ga jingelang ngila ya rai bangin ai ka jing tho sia ka education department bahkan betha ya baro ki DSEO dan SDSEO bakin le ya kadai ka benta jong recognition ya ki school. Kenang bahkan pen scam bahkan pen tikena yang ni school bala syai lada ka sarkar wa kamtre ban pen kam syu ya ka SSA ki school jongi ladi lada ka SSA kam dan syu. Kasngi Good Friday kadai kasngi ban ken mau buram halor ka jing it ban ka jing IT jong jisu yala ka jing em na ka benta ban pelat em ya ki nong pop ha ka perthai. Hagan kasngi bekerpang usamla banyokor marbanyang ubalong unong dro badon sap hanang nongston ula penpau ya ka kubor halor ka jingmut bashisha jong ka jing it bat ka jing IT jong jisu lingba ka jing dro ka jong u tungin kami kampanya halor ka ni ka kubor. Usamla banyokor marbanyang udai usamla badon kasap hakaliang dro jing dro kani kasap ka ba udon kala penlong u ba unjob hak babon kiliang. Uni usamla ujud ro haki kenro ki jan bat wat haki drok ki bakit cingkit bat kani kasap ke cung kelapa pertai haki babon ki jaka kejing setanat jonga bangan long ru u artis kadai kamdai tang mentamo kala adai nadu bangadang kena mal dan nadu us nam arjar lain tu mengajus tanat nadu bangadang lek school. Ni kasni baki ringwet kristan hasatla kepertai kira-kira kasni Good Friday usamla banyokor ulapha ya ka kubor halor kani kasni nang ba ka jingdro ka chungu kani ka jingdro ka chungu kalapan pa halor ka jing sha sa na pna jong jisu kris bat kinong pop kidem ko si hatra uding pna ban pan map na ublei ya la ka chong ko pop uni usamla lapan kam ya la ka sap ban pan pa ya ka jingmut basya jong ka jingyap bat ka jingkala bomot uni usamla udai nakashnong si li nongston bat udai ikun jong ikong emmar banyang bat iba o nong puot bam kwai hadwar bulai bat udai ukun ba a nap dengki hinrungut kisipara hoi tu jing planting kani kini artili de jong kidakai hoi lai kani athau yala de ki ai bara ngap dam kani de hab duai try nunggu nang tau hoi kani kadai gadur jong sing layan mah hoi dari kawan pak hakasir ngiu jong Jesus Christ diam kani kapasnya pasnya nah kadai kajing shash dom kajong u namta kipok hakani kasni bakar pang jong ka Good Friday uni usamla ulapha ka kubor syabaro lemba ka jingdro ka jong u ka balapan pa holor ka jing it bat ka jing IT jong jisu Christ yala de na kabenta jongi iwei pa iwei. Bureau Report Daily News Meghalaya.
mentangin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hatura. Ka jing kriat kalong 4 degree Celsius bat ka jing shit kalong 4 degree Celsius. Ka jing sengam ka hau kalong sanpusan na ka shispa bat ka jing hap slap kalong 0.9 mm. Habapai pat senang bak shelong ka jing kriat kalong kat sao 0.0 degree Celsius bat ka jing shit kalong 4.2 degree Celsius. Ka jing sengam ka hau kalong kandai puan na ka shispa ka jing hap slap kalong kat san 0.2 mm. Kat bah juai pat ka jing kriat kalong kat 0 degree Celsius bat ka jing shit kalong 4 degree Celsius. Ka jing sengam ka hau kalong prapun reu na ka shispa bat ka jing hap slap kalong 0 mm. Kala bandon ka jing hap slap juai tura bat shelong haki babuan ki jaka. Shuaban poi syaka bekut jong ketuk kubuan ngin yapet yang sa shisien yakimat bakongsan. Menteri orang Bakdo Keri, Narendra Modi, ya uji sukres hak sengi rakhe ya ka Good Friday. La rakhe ya ka Good Friday ha Saint Teresa's Shrine Cathedral ha Jowai. Kentat keseng VPP ban yasnok ti ha ke jingelang jong barok keseng san pertai halor ke projek Tau Lintirel. Dang yai ap kinong hikai ya ke result jong ke DLED wat hadin prasnem. But yo ke amutong government LP school ya ke Ying school batemai. Ti parolok katung ila poi syaka bekut jong ketuk kubor jengi mentah ke janmit hadu banginde syambiang bat pi la syai kesngi kublai pi baro. के बाद नॉर्थ ईस्ट काउंसिल जिसकी अध्यक्षता गृह मंत्री जी करते हैं, उसमें 8 कमेटी हम लोग ने हाई लेवल टास्क फोर्स गठित किए थे।